Sister M Bah ïoh arsien jingpdiang sngewbha mo. Ha kawa ne da ïoh jingtei jinghikai ki ïa ki khon khynroo yong ka balang kawa ka mon u im ki u man ki kiwa shim ka jingkitkhlieh na bynta ka balang wa ki imlang ba sahlang kam ki khon khynroo. Te i khublei pdiang sngewbha leh ïa u secretary yong ka Parish Pastoral Council, u Kong Miki Lamare, ka jingim yong phi ne, na ka liang yong ka PPC leh, sngew kmen i, sngew klan, sngew ïoh bor shuh i, kamjooh leh ïa ki para dkhot yong ka PPC, u Ma Gregory, u man u chairman mo, chairman yong ka New Hill Ladthadlaboh Caroline CMC, kamjooh leh ïa u Ma Che Phawa, u man u secretary yong katei ka CMC yong ki. Te ka jingim yong phi ne, sngew pynshit pynsyaid ko ïa kata ka jingman ïaseng jong i, ka jingïachem lang i khamtam, ka jingïachim bynta lang yong phi ha ka jingïatoh wa u pynkhro ïa kane ka sngi wa ki khynroo em ki ne. Te pdiang sngewbha leh, da khreh mlien ïatoh sngew kat nga ko u para khynroo ïa ki khon khynroo heh ba. U president yong ki khynnah khynroo yong ka Parish Jowai, u Ma Donald, Samla Donald Sutnga, u dei emlang phi ne, kam u nongïalam wa radbah yong ki khynroo hapoh yong ka Parish. Te khlem pep ki khon khynroo yong ka CMC yong i nang ïoh bor ki u lai shakhmat ha ki kam ki jam. Kamjooh leh ïa ka secretary yong khynnah khynroo yong ka Parish, ka la arsien an bia. Arsien ïoh ko, ïoh jingpdiang sngewbha ko. Man ko khynnah khynroo ko im hapoh ka CMC yong i. Te kam inu ksai ko da pynïoh ko ïa ki khon khynroo baroh. Ïoh luti leh wa ki khon khynroo yong i u bud ïa ka nuksa yong phi. Te pdiang sngewbha leh baroh ïa u ma chairman yong i, u ma Center House Tunga, u ha khlieh duh yong ka CMC yong i, u peit, u pynlai pynwan ha ka jingïatoh wa ki la jinglai beit ki kam ki jam. Kamjooh leh ïa ki bei balang, ki rangbah balang khlem da khoh pyrtuit ko i. Kamjooh leh ïa ki man bei man pa baroh ki da em lang ne, ha kane ka jingïachem lang i na bynta wa i nguh ïa U Blai. Khamtam ïa phi ki khynnah khynroo baroh, pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingïaseng jong wa em ne, kamjooh leh i khynnah khian baroh. Te shim kyllum ïa kane ka jingpdiang sngewbha nga ïa phi, i wa u pynkut ïa kane ka sngi da kawa u ïaroh ïa U Blai ïa ka jingim yong i. Khublei shibun. Khublei shibun ma Fran ïa ka jingpdiang burom nong phi iwi pa iwi ha kane ka por. Te khlem da pynslem, khut ïa ka iti sha ka samla Rosina Bamon u pynlai kane ka jingïaseng jong. Te ki por shisien don khot ïa phi ïoh sngewbha phi ïoh sdang noh ïa ka jingïaseng. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U angel U Trai u la wanlam ka khubor ha ka Maria. Ba la pun da U Mynsiem Bakhuid. Khublei ko Maria. Ba la pun jingaiei, U Trai u don bad phi, ba la phi u soh hapoh jong U Kpa U Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ha khmih, nga long ka shakri U Trai. Ka long katkum ka ktien jong me. Khublei ko Maria. Ba la phi jingaiei, U Trai u don bad phi, ba la phi u soh hapoh jong U Kpa U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Bad ka ktien ka la wan long doh. Khublei ko Maria. Kmie jong U Blei, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. To duwai na ka bynta jong ngi ko Nongkha Blei bakhuid. To ngin ïa duwai. Ko Trai ngi kyrpad ïa me, jingaiei jong me, ko jong ngi. Ale ko Mynsiem Bakhuid, to pyndap ïa ki mynsiem ki riewngeit jong me, bad pynrhem ha ki ïa ka ding ka jingïeit jong me. To phah ïa u Mynsiem jong me ba kin khie im biang. Ko Blei uba la hikai ïa ki mynsiem jong ki riewngeit da ka jingpynshai u Mynsiem Bakhuid, to shah ba da ujuh u Mynsiem ngin ïaid beit bad ngin kmen ha ka jingkmen jong u. Da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te hynne i por, hashwa u ïohsngew i na ka ktien yong U Blai, ïoh u khot shwa ïa U Mynsiem Bakhuid, ïoh wan hiar u ha pyrdi yong iwei pa iwei, ïoh nang pynche chuh chuh ïa ki jingmut jingpyrkhat yong i. Shim na ka nambar jingrwai Mynsiem Bakhuid, ka nambar 167. 167. ïoh sngewsyndon i na ka jingpule ïa ka ktien ïong U Blei. Sngewbha shong. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus Apostol sha ki Thessalonika. Ïa phi bad un pynshlei ïa phi da ka jingïaid ma. Nalor kata ko para bangeit, ngi kyrpad bad ngi kyntu ïa phi ha U Trai Jisu, ba kumba phi la hikai na ngi kumno ban im bad ban pynsngewbha ïa U Blei, kumta phi dei ban nang kham roi shuh shuh. Phi tip ïa ka jingbthah ba ngi la ai ha phi ha U Trai Jisu. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ïoh puson shuh shuh ïa katu ki ktien, ka mada sñiaw ïa katu na ki jingpule, ïoh shim na ka Salm 25. Ka Salm 25 ka nambar 701. 701, ka antiphon kaba nyngkong, i dkhot 1, 3, 5, 7, 12, 14. Ka antiphon kaba nyngkong, ka dkhot 1, 3, 5, 7, 12, 14. Ïa ka lynti jong me, to kdew bad to hikai, ka jingshisha jong me kan tim ïa nga ko Trai. Sha me kine ki por, khot ïa ki tre ïung, ïoh ïa ki jingklam, pdiang sngewbha lane iwon iwon i jingthmu kyrpang kam ka ïung wa em ki. Te ha kine ki por shisien don khot ïa. Nyngkong sha, nga ainguh U Blei Trai Kynrad ba ai ïa ngi ka lynti ba ngin shem ïa kane ha ka janmiet, haba ngi dang khlem ngi shu khia. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa i Father, i Sister, bad kumjuh ruh ki rangbah balang, ki mei balang, ki mei balang. Te kane kaei ka ai nga jingïarap ba ngan tip kham bniah haba ngan leit kum ki section na, kham bniah haba ngan leit kum ki section na, ki ai kham bniah ba ngan tip shaphang ka ktien U Blei, ka jinghikai kaba dei kano ba ka dei ban leh bad kano ba ym dei leh. Kumjuh ruh nga kyntu ïa ki samla ruh ha kane ka por ba kin tip ïa kaei ba dei ban leh bad ba ym dei ban leh. Bad kin sngewthuh ruh ïa ka jingim bad kin skhem ha ka jingim. Namar bun sien nga peit kum ki khynnah samla, la tlot ki jingim, teng teng la jngai, teng teng haduh la klet ruh ïa kaei, ka ba ngin ong noh ha ka jingim jong ngi ïa ka akor ka burom. Te kam don ei kaba nga bud te ha kane ka por, ne kaei kaba nga donkam itynnad kaei ba ngin duwai ruh na bynta iwei pa iwei ba ngin nang khlaiñ shuh shuh ka jingngeit ïa baroh kiba don hangne, bad kumjuh ruh ngin duwai na bynta kito kiba la jngai, kiba ym don shuh, kiba la nguh, wat kiba wan sha jingim ïa ne ba tip ïa kaei ka jinghikai ka ktien U Blei. Te ngin duwai na bynta jong ki. Tang kane, ha ka hynñiew Jisu Khrist. Amen. Shim na ka number 520. 520. Rwai ka dkhot nyngkong, ba ar bad ba san. Ka dkhot ba nyngkong. Ka jinglong, ka jinglong, kam jong me kiba khraw ko Trai, ba u nongthaw, ba U Blei jong ngi, ka jingim jong ngi. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Sumar me ïa sa ïa ki khun jong me, briew baroh shi pyrthei kin ïaroh ïa me. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Khublei shibun ma ïa kitu ki kyntien pdiang sngewbha ïong phi ïa iwei pa iwei. Naduh ki khynnah waheh, naduh ki rangbah balang, ba mynsiem waroh, kam da pdiang sngewbha phi, khublei shibun ma. Kam da pynkynmaw pynsngew phi i. Wat to i kam ki samla, ïa u man i barabor kita ki samla kiwa shitrhem, kiwa ïatylli barabor. Kamwa da pynsngew phi i dang tu, khublei shibun ma phi la man bisket phi kam uwi na u rangbah, u da man leh kam u pa wa ïa mynsiem i leh ki por sha ki por ïa ki samla. Te hini por pynslem de o, khut syndon ïa ka kong Theo, ïa u i ka i ka sneng ka kro hapyrdi ïong i iwei pa iwei. Sngewbha beh de, ïa wan wari kini ki rangbah. Tang wan ban si. Hap hi ni ba. To nyngkong nyngshap nga leh dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei Trai Kynrad. Uwa da em lang wa i waroh shi lynter ka jingim ka ïong i. Dap nangta lyngba ka jingkyrkhu ïong u leh ïa u poi lang kamni khraw ïa kane ka ïung ka sem ïong ka kong Dotsni, u ma Robert wa ki khon ki kti ïong ki. Te Ïa u kmen leh haduh katte katte, hana da kyrbeh te te leh. Pait o wa em Phadar man bha hini. Pdiang burom ïa phi Phadar sha kane ka jingïaseng yung yong i. I wow ïoh phi dei chait dei khiah met u mynsiem u nang ïoh phi. U lai sha kiwi te wan ki jingïaseng lane ki jingïasyllok. Tang ma juh leh ngam pu juh em tip miet ka ka pli Sister Soki dei pyrtuit dang ne tip ka. Te i khublei phi leh Sister. I ym poi pyrkhat i ong noh ngam te. Ïoh phi dei chait dei khiah, ïoh phi dei chait dei khiah. Ïoh ïoh phi ïa ka jingkmen. Ïoh ïoh phi ïa ki kam ki jam ki yong phi. Ïoh ïoh phi u nang ku shakhmat waroh ki liang khamtam ha ka kam mynsiem. I khublei ïa waroh lang ïa eh phi. Khlem da khoh khmut khoh khmat. Shim kane ka jingïa sngewbha ïa nga ïa phi sha kane ka jingïaseng. Ka theme ka wa ïoh i bor ïa nga kam president yong phi, khublei shibun i bor. Pait i pait kot. Shi bha kdar na. I lada kyrmen ïa U Blei. Shi bha kdar na. I lada kyrmen ïa U Blei. Shi bha kdar na. I lada kyrmen ïa U Blei. Lada man kat wa man leh, daw ïoh i. Lada man kat wa man leh, daw ïoh i. Ïa kata ka jingïohi. Hynrei kata ka leh wat i chait i khiah yong i. Ka mo khon khynroo khyllut. Ym hoi u thuh i kam kita ki luti. Ka jingim ka yong phi sngewthuh i. Dang puræ phi, dang lai skur phi, dang thuh phi ki kam ki jam ki yong phi. Mad phi shibun ki jingeh, bun ki jingduh jingkyrmen ki wa wan ha ka jingim yong phi. Kynmaw barabor, ham thuh kam kita ki luti. Thuh ïa ka khmat yong U Blei. U Blei wa bha, U Blei wa sbun, U Blei wa dap da ka jingmap. Lada pat phi shisien, khai, ïeng, sum, sait. Itei mut, lada hap phi ha kawon kawon ka pop, hei jingtlot bru yong phi, ïeng, lai phla, lai sha ki sakramen. Khai im biang, man kam ki chylluid, ki wa sdang biang u phuh, naduh wa sdang. Kata toh ka jingkwah U Blei ïa nga ïa phi, iwi pa iwi. Ka ktien U Blei ong ko. Hynrei phai barabor sha U Jisu, uba long ka jingkyrmen jong ngi. Mathaios, lynnong 6, dkhot 31, 33. Ong ko kamni, kumta wat diaw da kaba ong, naei ngan ïoh bam ïoh tang ki riew pyrthei kiba ïanap ïa kine kiei ki. U Kpa Bneng jong phi u tip lypa ïa ka jingdonkam jong phi. To im sngi nyngkong ha ka hima bad ka saiñdur jong U Blei. Bad U Blei hi un pynbiang ïa phi ïa kiei kiei baroh. Te sngew phi ym em thok, ym em jler ka ktien U Blei. Ka ktien U Blei toh ka wa neh. Ka ktien U Blei toh ka wa bat ïa ka jingkular. Barabor ka mo u phai sha U Blei. Na ka shithi sha ki Roman, lynnong ba 10, dkhot 11, ka jingthoh ong ka kamni. Ka jingthoh ka ong, jar uba ngeit ba un ym babe, lano lano ruh ym don uba ngeit ha u, u ban shah pynlehrain. Ap hi leh ka ktien U Blei ong ka shuh shuh. Lada ngeit phi U Blei, i wan i wan i wa leh phi ka jingim yong phi, ym ju pynsarom U Blei phi. Nga ngeit bha ka kane. Ngeit bha ka kane. Di bha i leh na nga da ju chima. Ka jingim yong nga semen semen. Em i por chwa u lai ki meeting, duwai ïa. Hana da man ka duna leh, duwai ïa mut. Hapoh jingmut jingpyrkhat yong nga ong ri Blei Kynrad. Ym dam du sarom. Ka mon u klam o. Ka mon u leh o. Ka mon u pynsngewthuh o ïa kito ki briew kiba toh u ïeit jingklam o. Tang ha u kut sngew ka sur U Blei kaba ong ham tieng. Leh tieng ba khon. Leh tieng ba. Ym em u ngeit pha ba toh ngam ju pynsarom o ïa kiwa shaniah ha nga. Tang nga ïoh kane ka ktien U Blei klam shi ban de. Ba toh wa phi ham ju tieng ham ju sarom. U Blei leh ym pynsarom phi lada phi shaniah phi u. Khon khynroo maya. Ngam ïoh u batai shibun. To ong ïeng skhem triang ha ka nongrim kawa bha. Kawa mut phi wan i wan iwa bha. Ham ju tieng ham ju sarom. Khamtam ha ka kit kam kit jam ïong phi kam ki khon khynroo. Khlem pep phi u shem phi shibun kita ki jingeh. Shibun kita ki jingeh. Shibun kita ki jingshah klam. Shibun ki jingïapher jingmut. Neibhah nga leh ka ju kit kam dang khynroo khyllut sngewthuh bha ïa. Em teng teng hap phi u li khroh ïa ki para khynroo ïong phi na ïung. Leh lai meeting ïa doi sngewbha. Leh doi sngewbha. Em haroh kiwa da ïoh phi da lait ki chlet ale. Mut pyrshang bad phi u nguid. Itei wa thang iwa jaw. Nei bynta ka burom U Blei. Te kumno barabor ham mlien duwai ka jingim ka ïong phi. Man leh kiwa sngewrit. Ka jingsngewrit ïalam ka ïa phi sha ka luti ka hok. Ka jingsngewrit ïa luti ka phi sha ka luti ka hok. Wa ka jingsakhiat. Ïaleh na ha wa em ka jingsngewrit ïa phi pyndem leh ha U Blei. Lam em ka jingsngewrit nga ngait da lei lei ïa phi pyndem ha U Blei. Te ka ktien U Blei leh ong ko. Mut nga man wa sngewrit wa jem not. Te phi leh man kiwa sngewrit. Nga ym em kular ke he ïa phi. Da thoh U Blei, da thoh ki ha ka ktien kawa khuid ka ïong U Blei. Iwi pa iwi ni jingklam ïong nga. Lada ym kynmaw ïa ki lynnong ki dkhot leh. Te bun kiwa da thoh ha ka Baibl. Kam tene ban biang o. Ban biang o. Hello. Ban biang sa shisien. U sngap i barabor ïa ka sur ïong U Blei. Ym toh u sngap ïa ka sur U Blei duh kiwa em jingmut u lai man phadar, lai man sister, lai u man head catechist, kam te ter ter. Em kam u sngap ïa ka sur U Blei ha shuwa u leh ïa ki wan ki wan ki kam. Khamtam ha wa mut ha wa artatien phi. Ha wa artatien phi jingim khynroo ïong phi. Ym duh hi ha ka lai ka wan, ha ka lai puræ puthi. Boi toh jied phi ki lok kiwa miat, ki lok kiwa dih kiwa bam, lane ki kynthai kiwa ymtoh kiwa ymtnei mo, nga da klam ba i khon khynroo toh kane. Te man barabor kiwa sngap ïa ka jingklam u Mynsiem Bakhuid hapoh ïong phi. Lada ïaleh pyrshah phi ïa ka jingklam u Mynsiem Bakhuid hapoh ïong phi, daw poi phi sha ka jingjot. Barabor mynta sngew ïa phi, ïa duwai phi, ong Blei ïa phi. Che, katu ka luti kaba jet phi, ym hoi ko, ih noh ka war ne. Ih noh dak ka. Neibhah ïaleh ne, toh wa U Blei u chong ha kane ka templ ka ïong i, U Blei wa im. Barabor leh sa shisien kwah u pynkynmaw ïa iwi pa iwi wa em ine. U man i kiwa puræ barabor ïa ka ktien U Blei. Ka ktien U Blei toh ka waitlam arliang syrti. Shisien pyrkhat i kamon nep da ka ktien. Ïa ka wait, ïa ka tari, lane ïa ka kait. Tangwa kane heini toh ka pharshi. Kawa ong i, wa ong ka ktien U Blei, toh ka waitlam arliang syrti mut kawa ïew ïada ïa i na ki wan ki wan ki jingpynshoi. Lada puræ ïa ka ktien U Blei shi lain ar lain shi sngi, da mynskhiat ko ïa i ka waitlam arliang syrti. Lada em ki bru kiwa kwah u shon ïa i, kiwa kwah u leh sih ïa i leh, nga ngeit ïa ka ktien U Blai, ym shah ba u ïap ei, ym shah ba u jot ei. Hei i por leh nga chem ma shisien i por lai Shillong. Suk ka jak da ïap sakhiat iwa tynrah ka Shaktiman ïa ka Maruti car yong i. Ka kari la phrai na. Mut shisien pat phi man toh i u mynsiem bha i lane toh u em i jingjia sngewsih. Tang wa toh chwa u lai duwai. Nga kynmaw bha i kata ka jingduwai ka duwai o. Dang khian ki khon dei por dang shi bnai ar bnai. Thiah hospital ki, mih hospital ki. To nga A Blai Kynrad da lait na kani ka kjut ka chitom. Da lait na kani ka jingma. Mut na ki kjut kiwa syrkhei. Te ïarap ïa i liwan sha ïung leh dei wa suk wa saiñ. Lada em iwon iwon leh Blai Kynrad ham shah wa u mynsiem u ïap i. Kynmaw ba i duwai ka kata ka jingduwai to mih na hospital. Te chem sakhiat hei te mam na kam wa tynjuh U Blai mo. Hei te nga da rngip angaiñ ne. U pa ki leh em hi uni sakhi hi u. Rngip angaiñ ne ong boi da ïap. Ka kari yong i da hap shapoh duit. Tang wa man da pait o. Ïoh ki khon yong nga nong. Thiah ki jai na. Thiah ki jai na ym em jingwit. Ym em jingpynthut ïa ki. Te hei te poi te. Te jingmut jingpyrkhat o. Wa ong a han pia. U Blai ym em ïa u. Ïa kiwa kynmaw ïa u. Ïa kiwa shaniah ïa u. Khon khynroo khyllood wa maya. Kam wa da dap ne hynriew tylli ki snem ka sngi burom ka yong phi. Nga sngew kmen haduh katte katte. Nga rap ka yong mo, sngew kmen haduh katte katte wa jied phi nga kam ka advisor ka yong phi ha pyrdi. Ha pyrdi jingtlot, ha pyrdi jingduna wa bun yong nga. Tang wa chna ki khmat phi u jied ïa nga. Tang nga ngeit ïa kani ka jingjied yong phi ïa nga. Toh ka jingjied yong U Blai. Te chirup chilang u ma Francis, wa nga wa u kam ki advisor yong phi. Te sngew nga leh ïoh bor haduh katte katte mynta pait ïa sha u. Wa toh wa u da em ïa seng hatu leh ïoh ba ïa u. Da em ki meeting bi next week leh ïoh ba ïa u. Mynstep leh ïoh ba ïa u. Sa ki ïap bru leh ïoh ba ïa u. Te sngew kmen u em lang wa u bru wa man u advisor yong phi. Haduh katte katte, khublei shibun ma Francis. Wa e mynsiem phi ïa nga. Ha pyrdi jingwym chait wym khiah ka met leh. Nga kloi u pdiang kani ka kam na bynta wa pait la sha phi. Ite toh klam naduh mynsiem i jingsngew yong nga. Khon khynroo khyllood, kam da ong da dap hynriew tylli ki snem. Ym toh de dang par phi, ym toh de dang sdang ïeng phi. Ym toh de dang duk u pyntun jai phi. Katte da lai class 1 phi. 6 snem te mo. Da lai class 1 phi. Da tip phi ïa u A, ïa u B, ïa u C kamte ter ter. Da tip phi leh what is your name? What is the name of your school? Et cetera, et cetera. Kite da tip phi waroh. E wa kani ka jingtip yong phi ïa u A, ïa u B, lane ïa u A, ïa u B, u pynheh, u pynkhraw ka phi na kawi ka por sha kawi ka por. Ksoh ine ka ïoh phi kajak pa kajak. Lai luti da ka jingkyrmen. Ham duh jingkyrmen. Ka jingduh jingkyrmen toh kawa sih duh ha ka jingim yong i ki bru iwi pa iwi. I leh wa ong wa sih ka jingduh jingkyrmen. Manda duh jingkyrmen phi ha ka jingim yong phi, wat i i ki man bei man pa leh klam lang ha ka kate. Poi sha ka jingsngewsih. Nei ka jingduh jingkyrmen yong phi sdang phi ïoh kjut. Man man ne kamte. Sdang phi ïoh kjut. Sdang phi bun pyrkhat. Dang phi u duh thiah. Phi leh duh thiah phi, phi leh kjut phi, to wa duh jingkyrmen phi. To wa jia kamni, u phai jong U Blei. Te sa ka jaka heini kwah ong u klam katkam na u Sirak. Lynnong wa 3 ter ter. Phi kam ki khon khynroo, burom ïa ki wahalor. Burom ïa ki jan yung jan sem. Burom ïa ki nongkitkam yong phi. Burom ïa ki advisor phi, ki bei balang, ki rangbah balang. Khamtam eh ka burom kawa hap phi u leh beit to ïa ki bei ki pa ki yong phi, ki wa pun wa kha phi. Kani to ka hukum U Blei. Ka wi na ki 10 hukum. Kular U Blei ong, lada burom phi ïa ka bei u pa yong phi, daw im slem phi, daw pynjrong ka ka rta phi. Ap phi kata ka jingkular to kawa sngewsuk haduh katte katte ne. Lada burom phi ïa ki bei ki pa yong phi, daw im slem phi, daw im tymmen phi. Te mih ynda te ka jingkylli, ki leh burom phi ïa kita ki bei ki pa ki yong phi. Ki bei ki pa yong phi to ki nongseng ïa ka long rynïeng, man rynïeng ka yong phi, naduh wa sdang ka jingim ka yong phi. Lyngba ka jingïamaya ka bei u pa, seng ki khon ha kpoh ka bei. Naduh dang sdang u seng ïa ki khon, u khana ïa phi khon khynroo, phi ym pu em khon em kurim. Ïoh tip phi te, ka mon burom ïa ka bei u pa, ïa leh leh burom phi ki. Naduh u dang pun ïa ki khon ha ka kpoh, kat wan dap i da ka jingkmen, da ka jingiahnguh ïa U Blei. Wa kini ki khon ki wa pun noh, lada toh kynthai shynrang leh, man ki ki khon ki yong nga. U riew sumar ki. Te kamte ïa ki bei ki pa leh i haduh wa dap 9 bnai. Riew sumar ïa phi. Hadien ite te, kha ïa phi sha sla pyrthei. Manda kha ïa phi sha sla pyrthei leh, ym em kut duh kat u kha ïa phi. Dep ïa phi u kha, pynheh, pynkhynroo, pynstad, pyntip ïa phi. Hikai ka mon u duwai, ka mon u tip nyngkong ïa ka sngi u bnai, ka mon u tip u burom ïa ka jan ïing jan sem, ka mon u tip u ïamaya shi payu. Kane ka jingburom to ko em kam haduh katte katte, khamtam ïa ki bei ki pa ki yong phi. Ka bei khamtam ju ong kim toh u pynroh ïa i ki bei mo. Ka bei ju ong ki toh ka blai ïung. Ngeit phi mo, ngeit phi mo. Ka bei toh ka blai ïung. Ka bei toh u sepet u ksiew yong phi. Ong ki shisien ne ïap ka bei, ju ong ki i ki khon swet nong. Nga ïap u pa dang khynnah khyndai ngut ki diah. Ym em ong ki bru i khon swet toh dang im ka bei. Ki ten ki jan ïung yong i ïap ka bei ki, da heh ki leh ong ki bru ki khon swet. Te mut nai te, u sngewthuh phi ïa ka jingkordor yong ka bei. Te kat wan tam ïa u pa. U pa u nong e ïa ka jingim. Hap phi burom, hap phi maya ïa u. Ym toh u mane phi ïa i ki bei ki pa. Hynrei u maya u burom phi ïa ki. Te ym klam de ïa shibun. Wei wa ngam toh ku em bor wa riew klam shibun toh wa nga tip hi nga ka bru ku shitom lang. Duwai ne bynta yong nga. Ïoh ïoh u chait u khiah. Te kam ju leh, shuwa pynkut o ong ïa phi sa shisien. Man ki wa sngewrit. Man ki wa ïamap markylliang. Man ki wa ïarap markylliang. Ha kawon kawon ka khep yong ka jingim yong phi para khynroo. Ka jingïarap yong phi markylliang, ïa ka pynim ïa shibun tylli ki mynsiem ki wa em ha sawdong yong phi. Te duh ini kyntien, en ïaroh ïa u Jisu Khrist. Amen. Khublei shibun kong ïa kitu ki kyntien sneng, ki kyntien kro. Wa da pynshai phi ha pyrdi yong iwi pa iwi. Ngeit ajan waroh i da ïoh i shibun ki jingmyntoi, ki jingim mynsiem, khamtam i ki khynnah khynroo. Kam ka advisor, da smen ki i kam ki khon, ïoh man ïa kita ki khynroo kiwa em kata ka jingsngewrit, ka jingïamap ka liang, kamjooh leh ka jingïatylli. Te sa shisien kong, khublei shibun ïa kitu ki kyntien sneng yong phi. Ïa U Blei Kynrad dang em lang chirup wa phi. Ïoh dang ïoh phi kata ka met kawa chait wa khiah, ïoh dang ïoh chuh chuh phi u ïa kita ki kyntien sneng ki kyntien kyrwoh khamtam ïa ki khynnah khynroo. Te heini por khut syndon ïa i pa mynsiem yong i, i Father Manbha Pakem, iwa man leh kam i Diocesan Coordinator, iwa peit wa ïoh ïa ka KBB. Te heini por khut ïa i Father ïoh dang ïa chuh chuh ki i ïa te kyntien sneng ki kyntien kyrwoh. Te nyngkong ngan shah ïa U Blei ha kane ka janmiet, u ïoh ïa chem ma phi ki khon khynroo khyllood yong kane ka CMC, Ïawmusiang Khimusniang. Te khublei nyngkong ïa ba ar ki trai yung kiwa da pdiang sngewbha ïa i waroh bad kiwa da shah sngewbha u pynman ïa kane ka ïaseng ha kane ka yung ka sem ka yong ki bad duwai na ka bynta yong ki. I khublei Sister Suki, ne waroh shi sngi da em lang i ha Mihmyntdu na ka bynta ka program bad janmiet ban da poi ki shane. Te nga da em ban sei da ka jingkhut jingkhut ma pran te da poi ha hini. Te khublei ïa phi waroh ki member yong ka PPC Parish Jowai, ki nongkitkam yong ka seng khynroo khyllood yong kane ka CMC, President, Secretary bad kiwei kiwei. Bad ki advisor arngut ïa Ma Francis bad ïa ka Kong Theo kiwa da em lang hini bad ïa waroh ki rangbah bad ïa phi ki khynroo. Ngam ïoh por de thoh, kumba thoh ka Kong Theo, hynrei nga leh kwah barabor u thoh ha ka kot blueprint lane u type lane u thoh ha ka diary ïa ka jingklam. Te ym ïoh por de thoh, de thoh ha ka phone. Neibhah wa san shi pawa phone u Ma Fran. Ong Ma Francis khut ïa nga, wa em lang u phi, wa em lang ha mo, dang hap leh ki ki mo. Ong shi Father hap i jingklam phi leh. San shi pawa. Te em por haduh 5 minit donhi u pynkhreh, ym ïoh por de u thoh, u thoh Kong Theo. Te ham sngewpher ïa nga wa thoh ha ka phone he. To nga sngewkmen ha kane ka sngi u ïoh i chem ma phi ki khon khynroo. Katu la shi snem tam mem pait de ki khynroo. Te ne man de chem hini sñiaw nga leh kam ong u man pa trai yung ne nga leh sñiaw kyndeh biang ïa mynsiem. Khamtam man de ïoh ïa ka flow. Ba wat dang man kawi dang wan u army u vice president yong ki khynroo. Mynshuwa i por yong nga leh man u nongkitkam. Te ïa parom shaphang katkam khynroo ong te Father kynmaw mynshuwa dang pait phi ïa i. Te ka jingïatrai leh kata hi, mo, ka jingïamai ïa leh kata hi. Tangwa sñiawbang leh iwi hi, iwi hi sñiawbang, dep dep ïatrai, ïa maya, ïa maya hi. Te kynmaw thik na, te ïa kynmaw, o, ka Rimon dep ïathoh, ka Iwariti dep ïathoh, ka Tus, ka Elisa dep ïathoh, ka Tus, ka Iwariti ïathoh. Tang i tip sumut mynno ïathoh, sa ka flow mynno ma ïathoh ki. Te dang ïa ñiaw i kumte, sa ka flow la tip kumno ma ai, mynno ma ai ïathoh ko. Te ïa ñiaw i te, mo, te ïa ñiaw i te, te sñiaw kynmaw biang i te por, bad ne leh kynmaw biang ha. Te kynmaw ha ka spot ka nyngkong, por man ka mudi wai di kynmaw ka flow nga, da bechrai, da bechrai nga. Por man spot ïa nongdong. Ba da ong i waroh ki nongkitkam to man neutral phi mo. Man neutral me dem spot mo ïa cha phi cha kano kano ka parish. Wat cha parish la jong le. Kynmaw i por leh basketball ka hai ma pynleh ni Jowai ba. La ki Jowai ba waroh ki event mo. Ki Jowai ba ka pha da ka nongkitkam i leh ham ïa cha mo, mo i pynïoh wa ïa cha phi ba pok mynsiem em i leh tang wa ki nongkitkam waroh ham pynïoh wa ïa cha phi wa kano kano ka parish. Trai ka tip nang kynmaw ko, kynmaw. Kynmaw de kynmaw. Ta. Te khynroo sngewkmen ha kane ka sngi ong ki ka foundation day ka yong phi. Mo. Te congratulation. Nyngkong congratulation na ka bynta kine ki 6 snem kiwa da lai. Te ne ka sngi foundation day ka yong phi, ong i toh ka sngi u rakhe ïa ki thied bad ïa ki jingheh. Mo, u rakhe ïa ki thied, u rakhe haduh katno, mut ka sngi u rakhe ïa kata ka foundation, ïa ka tynrai ka yong phi, mut u rakhe ïa ki thied. Haduh katwan da suk thied phi ha kine ki 6 snem, bad haduh katwan da heh phi ha kine ki 6 snem. Kumba ong Kong Theo, da sdang phi tip ïa u A ïa u B lane ïa u ABC. Te to ka sngi u ïa phai dien i, how deep are our roots? Mo, mut ka sngi u celebrate our roots and a day to celebrate our growth. Mo, our growth. Mynta u duh phai dien i, hynrei u pait i shakhmat leh. Haduh katwan da heh i, haduh katwan da ku i. Te kumba ïa chem phi ïa kane ka sngi chirup na ka bynta kane ka sngi, te kwah pynkynmaw ïa phi. Kwah pynkynmaw ïa phi ki khon khynroo wa ha phi em ka bor kaba khraw. Em ka bor kaba khraw. Mo, kumba ong ki nongphareng, ha phi em ka potential. Ka potential kaba khraw bha kaba em ha phi kiwi pa kiwi. Ka bor kaba ïohi phi pynskhem ïa ka seng, lane ka bor ba ïohi phi pynïap ïa kane ka seng. Ka bor ba ïohi pynngam ïallu ïa kane ka seng khynroo ka ïong phi, lane ka bor u pynduh pyndam ïa ka. Kata em ko ha phi, shong ko ha kti ïong phi kiwi pa kiwi ki para khynroo. Te kitbok kitrwiang ïa phi, ha i mynsiem ïa phi, wa kumba em ka bor ha phi, wa phi u pynïallu phi ïa ki thied, kumba kynmaw ïa kata ka nongrim ïong ka seng ïong phi hynne ka sngi ka Foundation Day, bad u nang heh phi shakhmat. Ong ïa phi ki khynroo, to ki nongïalam wa mynstep man kawi. Hapyrdi ïong phi em ki future leaders, mo? Hapyrdi ïong phi em ki nongïalam na ka bynta ki man kawi. Hapyrdi ïong phi em ki innovators, hapyrdi ïong phi em ki wanrah ïa ka jingkylla. Ki wanrah ïa ka jingkylla sha kaba bha lane sha kaba sih. Hapyrdi ïong phi em ki engineer, em ki doktor, em ki saheb. Bad hapyrdi ïong phi leh, lehse, ha? Lada mem im bha i, daw em ki nongtuh, lehse ki nonglute, daw em ki nongbuaid, ki nongtang tanglang. Lane boi hapyrdi ïong phi leh daw em, ha, ki driver truck, mo, ki driver taxi. Te ka toh ha kti ïong phi, u pynwandur ïa ka lawei ïong ka jingim ïong phi. U pynwandur ïa ka lawei ka ïong phi, bad ha kti ïong phi shong ko, u pynwandur ïa kitu ki em sawdong ïong phi. Te ha kti ïong phi shong ko, u pynwandur ïa kane ka seng khynroo. Kane ka seng khynroo, hani hapoh ka dong ïong phi, ïa Musiang ka Musniang. Ha kti ïong phi, u shape, u pynwandur ïa ka. To ha kti ïong phi, u pynwandur ïa ka lawei ïong kane ka parish Jowai. Ha kti ïong phi, to em ka jingpynwandur ïa ka lawei ïong ka imlang ka sahlang. Te khynroo, kumba ong nga, kumba celebrate phi ïa kane ka sngi Foundation Day ka ïong phi. Te kynmaw leh ba ïa kane ka seng ka ïong phi, to i pynshong nongrim halor kite ki strong foundation. Mo? To ha pynshong nongrim phi ka ha ki nongrim kiwa khlan. Ha ki nongrim kiwa khlan, ong i Foundation Day. Ha ka sngi kynmaw phi ïa ka jingseng, te ha pynshong nongrim phi ka on strong foundations. Ïa kite ki strong foundation, ong nga, to pynshong nongrim phi ïa kane ka seng ïong phi halor ka Eucharist. Pynshong nongrim phi ïa ka seng halor ïong ka ktien ïong U Blai. To pynshong nongrim phi ïa kane ka seng ïong phi halor ïong ki jingduwai. Ong bunsien kum ki khynroo lehse mlien ïa kine. Ma mlien ïa kine. U pynshong nongrim ïa ka seng, u pynshong nongrim ïa ka jingim ha ka ktien ïong U Blai, ha ka Eucharist bakhuid. U pynshong nongrim ïa ka seng bad ïa lade halor ki jingduwai. Te kynmaw barabor, 6 snem da heh phi. 6 snem i rta da dap phi, te pynheh shuh shuh ïa kane ka seng da kaba thuh phi ki nongrim kiba skhem. Pynshong nongrim ïa kane ka seng ïong phi la on strong foundation. Ong ïa ka foundation of love. Ha ka nongrim ïong ka jingïamaya para khynroo, ka jingïamaya para u kreh kam, ka jingmaya ïa ka balang, ka jingmaya ïa ka imlang sahlang, ka jingïamaya para bru. Pynshong nongrim ïa kane ka seng ïong phi ha ka nongrim ïong ka jingïamap. Para wa kreh, daw em shibun ki jingbym ïasngewthuh jingmut. Ki nongïalam lane ki nongbud. Pynshong nongrim ïa kane ka seng ïong phi bad kumjuh ïa ka jingim ïong phi ha ka jingïasngewlem, ka jingïasngewrai para briew. Pynshong nongrim ïa kane ka seng ïong phi ha ka nongrim ïong ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingkyrmen, bad ka jingkohnguh, kumba ong Kong Theo. Ka jingkohnguh bad ka jingkyrmen. Sngewbha wa Kong Theo ong ne wa U Blai kular i shibun ha em i ka jingkohnguh ïa ka bei u pa. Ka jingim kawa jrong. Bad ha ka jingpule ka nyngkong ne ka sngi na kitab jong u Jeremiah nongïathuhlypa, shem iwa U Blai wa i mane, to U Blai wa pynurlong ïa ka jingkular. So, a God who fulfills his promise. U Blai wa i mane, to U Blai u pynurlong ïa ka jingkular ka ïong u. Kular u wa na ka ïung ka sem ïong u David daw phah u ïa u nongpynim bad thik kata kawa leh u. Te ki wan ki wan ki jingkular ïong U Blai, sa ong kata ïa bun ki jingkular ïong U Blai. Ki wan ki wan ki jingkular ïong U Blai, U Blai pynurlong u neibhah wa U Blai, to U Blai wa pynurlong ïa kawa u da kular u. Te kynmaw pynshong nongrim ïa kata ka seng ïong phi halor ong ka ktien U Blai, ka Eukharist, ki jingduwai bad ki values lane kita ki jingai ei, ki jinglong kiwa bha. Ki jinglong kiwa bha. Bad kini to in man kini ki jinglong wa bha. Ka Eukharist, kita ka ktien ïong U Blai, ki jingduwai, ki jingïamap, ki jingsuk, ki jingïakrehlang, ini to in man ki mo kiwa chna, kitu ki bim kiwa trei duh, mo, ki bim kiwa trei duh ïong ka seng ka ïong phi. Lada ym em i kum kini ha ka jingim ïong i, lada ym em kita ki jingmaïa, lada ym em kita ki nongrim ïong ka ktien ïong U Blai, ïong ka Eukharist bakhuid, te kani ka seng daw duh ko, daw wiar ko. Lane im i ko, hynrei mem man ko na ka bynta ka jingbha ïong ka jingim. Mem wanrah ko ïa ka jingjot bad ïa ka jingkmen, ka jinghun mynsiem ïa ka balang bad ïa ka imlang sahlang. Em i ka seng, em i ka seng khynroo, em i ki khynroo, tangwa ym hun, ym hun. Hawa pyrkhat i ka seng khynroo, se em teng teng, em ki parish mynne pyrkhat ki seng khynroo, em ka jingbymhun. Mo, lane hapoh ki dong, mynne pyrkhat i ki seng khynroo, em ka jingbymhun. Te mynne pynshong nongrim phi halor ïong kini ki values, halor kini ki nongrim kiwa skhem. Hei te mynne pyrkhat i shaphang ki seng khynroo, em ka jingkmen, em ka jinghun, em ka jingkyrmen. Bad lada ym em i kita, hawa pyrkhat i ki seng khynroo, ïa se ki man pa, ki man bei, dap ki da ka jingkhuslai. Lane ki phadar ki sistar, mynne pyrkhat i shaphang ki seng khynroo, ïa lehse duh i ñiawliar i, mo, i ñiawliar i, i kumno u leh i khynroo. Kumno u leh i khynroo. Abun sien kata kawa jia, kumno u leh i khynroo. Pait sha ki program, pait sha kata ka jingim para khynroo. Kiwa heh hawa pait ki ñiawliar ki, lane bynnud ki, lane ym tip ki u leh na ka bynta ki khynroo. Ka i ka, lehse ka daw toh wa i mem pynshong nongrim i halor kini ki nongrim kiwa skhem ïa ka seng i. Te para khynroo, ong ha phi em ka bor, ha phi em ka bor u ïaleh ïa ki jingeh, ïa ki bor ïong ka pyrthai. Ïa ki bor ïong ka pyrthai, ha phi em ka jingeh, em ka bor, em ka bor u jop. Em ka bor u achieve greatness. No, you have the strength, you have the power to achieve greatness for yourself. Na ka bynta ïong phi, na ka bynta ka balang, na ka bynta ka imlang ka sahlang. Te iwa ha kane ka sngi ki thied ïong phi u ïallu ki, ka foundation ïong phi u skhem ki, khnang wa ïoh phi heh, khnang wa ïoh phi heh, khnang wa ïoh phi seisoh, khnang wa ïoh phi poi 7 snem, 8 snem, bad ïoh poi phi da ki 100 snem. Te katba dang lai phi shakhmat khynroo, kynmaw wa phi mem lai phi samen. Mem lai phi samen, mem duh lai phi para khynroo. Kynmaw wa ong da phareng alone, em sah phi samen. Kynmaw em ka PPC ko ïa khmat ïa phi. Kynmaw em ki phadar, kynmaw em ki sisar, kynmaw em ki advisor wa lai lang wa phi. Kynmaw em ki seng man pa, ki seng man bei ki wa lai lang wa phi. Te lai chirup chirup. Lai chirup chirup ryngkat ka jingeh mynsiem, ka jingïah luti ka yong ki. Ham lai samen. Ham lai duh phi samen. Lada lai phi samen, daw wiar luti phi. Te katba lai dang lai phi shakhmat, ong kynmaw wa em kini kiwa em sawdong yong phi, kamwa em phi ne ka sngi. Te chim ïa ka jingstad ka yong ki. Pynemkam ïa ka buit ka bor ka yong ki, ïoh phi u im. Kynmaw wa em ka imlang ka sahlang chirup wa phi. Em ki paralok chirup wa phi. Em ka imlang sahlang, u ong mut ka kamram yong i ym toh na ka bynta ka balang, hynrei na ka bynta ka imlang sahlang. U pynbha ïa ka imlang sahlang, u pynbha ïa ka balang. Em ki bru ki u kyrchan ïa phi, em ki bru ki u ïarap ïa phi ha ka lynti ïaid ka yong phi. Te ham leh klet, ham leh mlien ïa kite ki u lai lang chirup wa phi. Ham mlien ïa ki nongeh mynsiem, ïa ki nongeh buit, ha, ïa kiwa ïah luti ïa phi ha ka jinglai luti yong phi, ba lada mlien phi, ka sngi daw ïalam bakla ko ïa phi. Te ïa kane ka sngi wa kynmaw phi ïa ka Foundation Day ka yong phi, i man ko ka sngi kawa dap da ka jingkmen. Ka sngi kawa dap da ka jingkmen, ïa ki sap ki phong, ïa phi em phi, u heh ki, u phyrnai ki, u phyrnai ki, ha, bad u wanrah ki ka jingkylla ïa ka pyrthai. Wanrah ki ka jingkylla ïa ka imlang ka sahlang. Te nang ngam ïallu ki thied, nang skhem ki thied, nang wad, nang thuh ïa ki nongrim u pynchong phi ïa kane ka seng, bad nang ku shajrong. Te im slem ki khon khynroo khyllood yong ka CMC Khimusniang, Ïawmusiang Khimusniang, bad i nang duwai na ka bynta yong phi, bad to i ki don lang hi, nga u phadar, ki sisar, ki manpa, ki manbei, ki PPC, u lai lang i chirup wa ki, u ïa kyrchan i ïa ki, ha, bad u kynmaw i, u duwai borabor na ka bynta yong ki, ïoh ki ngam ïallu ki thied, ha, khnang wa lada wan kino kino ki jingeh, wan ki jingpynshoi, ha, wan ki jingpynshoi ka jingim yong phi ki khynroo, ïoh u lait phi u ur, ïoh u lait phi u khyllem. Hynrei ïoh phi u ngam ki thied, bad ïoh phi u heh ki sla, ïoh phi u phuh, ha, ïoh phi u sei soh ki soh ki pynbang pynthiang ïa ka imlang, ïa ka balang sahlang waroh. To Blai u kyrkhu kyrdoh u ïa ka seng bad ïa phi waroh. Te da kine ki ktien yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Khublei chibun Phadar ïa kitu ki kyntien sneng, ki kyntien e mynsiem yong phi. Khamtam ïa ka seng yong i, Seng Samla Khimusniang Ïawmusiang, ka jingeh mynsiem ka yong phi, ka jingkitbok kitbiang, ka jingkyrkhu kyrdoh yong phi, u dang im slem ka seng yong i, dang heh dang san ko. Sa shisien khublei chibun Phadar, i u Blai u dang em lang u chirup u phi, ïoh dang ïoh phi dei chait dei khiah, ïoh dang ïeh chuh chuh phi u sam ïa ka ktien yong u Blai. Te heini i por khot ïa phi shisien don waroh, ïoh sngewbha phi u ïeng, ïoh duwai i iwi pa iwi, kat i u mih na mynsiem yong i. Sa shisien. Trai Jisu Kynrad. Trai Jisu Kynrad. Ha kane ka por jingma, haduh ba ïoh ban ïakynduh hapoh jong kane ka ïing ka sem jong i kong bad ma, bad kumjuh lehse kine ki paid jong U Blei, ki pa mynsiem bad ki nongtharai balang jong ngi, bad bun kiwei kiwei ki kyrdan ngi la ïakynduh lang ha kane ka por. Te ngi sngewkmen shibun, khamtam na ka liang jong ki samla, ba ïoh ban sngew ban sngap ïa kitu ki kyntien kiba long kum ki symbai kiba hap ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki, lane ha kiei kiei ki jingthmu ki jingdonkam na ka liang ka jong U Blei u la ai hapdeng jong ki. Te nga khot nga kyrpad ba kin sngewbha ban pyndonkam hok ïa kata ka sap ka phong kaba U Blei u la ai hapdeng pdeng jong ki. Te kumta Blei ha kane ka miet, ha kane ka por kaba mynta, ai ïa ngi lang baroh ka bor, ka jingstad kaba khraw ka jong me. Bad kumjuh lehse ngin ïai bteng ïa kito ki kyntien kiba long kum ki symbai ha kine ki ïing ki sem. Ngin long lehse kiba duwai barabor bad kumjuh ruh duwai khlem da por. Na ka bynta kine ngi kyrpad ha me ko Trai Jisu. Ngi shaniah ha me ko Trai Jisu. Blei Trai Kynrad, ha kane ka por ko ngi shem, khamtam ha kane ka sngi ko kynmaw burom ngi ïa ka jingsdang Foundation Day ïong ka seng khynroo khyllood ïong kane ka CMC. Kamjooh Blei Trai Kynrad, wa ka bor ka ïong me u em lang ka chirup wa ki, ïa pynting luti me ki, ïa ïa me ki ha kata ka luti u miat ka u bha. U nang ïa choh choh ki u lai chakhmat ha kata ka nongrim ka skhem ka wa ki da thmu da buh ki. Kamjooh leh Blei Trai Kynrad, ïa kata ka jingem kam ïa ki ka man ka sngi na ka por sha ka por. Wa da ka jingkyrchan ki ïong me, da ka jingïada, ka jingker, jingpyntip lynti ki ïong me ïa ki, ïa man ki kita ki khynnah khynroo skhet wa jop ha ka jingim ïong ki. Kamjooh leh Blei Trai Kynrad, sngewbha em lang wa ki khynnah khynroo ki wa em ha ka juh ka sngi kam ne ka sngi ha kiwi kiwi ki CMC. Wa em lang me chirup wa ki, wa nang pasiaw pachat me ha jingmut pyrkhat wa dohnud ïong ki, wa nang ïa choh choh ki u lai chakhmat. Ai ïa ngi ha ka jingpan ki jong ngi. Ngi kyrpad ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Duwai na ka bynta kiba pang kiba jam, kiba don ha ki jaka sumar bapher bapher. Khamtam kiba don ha ki ïing ki sem, kiba ym don ki nongsumar. Blei Trai Kynrad, ka kti ba sa ai, ka kti ba sa bun jong me. To kner halor jong ki ba. Ka ka biang, ki nongtrei ki khyndiat. Kam jong ngi baroh. Nang pyndap pyndap ïa ki ïing ki sem Khristan jong ngi da ka jingsuk ka jong ngi. Dong ki snap ki jong ngi baroh. Ai ba ka jingsuk jong me kan long kan synshar ïa ngi iwei pa iwei.